ai ku blay step bat sam thamai basuk bat balakar ku yapi haga kerteng u Jesus Christ unong pen em yakitu kibala ban sngam yakani ka morning mana adan ka khubor hakani ka step an aisha pi kata ka long pangila ban shem na ka gospel yu anis kano ka khat sound khot arnyo ka ba ong ka jingsuk nga aya pi ka jingsuk nga ino api kumba ka perthei ka ai nga ai manga yapi ka banta bangine kren ka long ka jingsuk bashisha habangi kren ya ka jingsuk baro ngidan kam ya ka nadu ki badang red ki samla temen kalong ru ka badan kam ha ka jing imbri iwe bi iwe bun sin ngi jupar khat da ka badan ka spa ni ka pheu ngila ban yo ya ka jingsuk ni ngidan ka jing start ka kardan ni ka dur ka dar ka babiang la ban yo ya ka jingsuk ni ka yeng ka sem ka babha ka bamian la ban yo ay jingsuk o ka la ban long hakado ngi la ban yo ay jingsuk henry kamlong ka bayai ne pat ka bashisha habangi phai pat hakamen si ka jingsuk bashisha kamdan ka sngo thli wala dan kita baro kampan hun satia aktien chu blay na ki probe kalanang bakhat nyaw khat ka banin kong ka ong la ka bashikan tin ka jasuda haba bat ka jingsu bani ka yeng ka badap da ka jing khawai lamba ka jingale kum ta ban yo ai ka ni ka jingsu dan kam ya usim ka jingsu ubala ban ai ka ta de tang u jisu ba ai la ka jingim bar ba ye yangi bala yak bar bala mi pat na ka jingtap udan ka bor ban ai ka jingsu ka bashisha ki babun ki brio hakeni ki sngi ki wat ya ki jingsuk nrai kimyo dan ki bapenan kam bakla da ka badi da ka jingdi ka bapen bu ai kum ka kian ki drugs ne ki lekmen sngob ha haki ei ki baken ja perthai du tep bana ka perthai de lelei omla ban yo jisu ang na gospel mathias na bashipau khat ka balai phusa wat mut bangawan ban bu ka jingsuk ka perthai ngam shim la wan ban bu ka jingsuk hanrai ka wat habangi phai ngiyo i kat banang mi kisngi ki por tang gi jingale omdan ka jingsuk ka jingshingan ha ka perthai ki nongsan shan ki ri ka perthai ha ka shnong ka thau ke le banwan ra ka jingsuk hanrai kimla hani ngi sno thu ban yo ya ka jingsuk ka bashisha de tangu jisu bala ban ai kumno pin yo ai ka jingsuk ka bashisha itu ya u jisu ba ulong us im ka jingsuk ngai bat pediang ya u kum unong pen im ba shimet jongpi ai jaka ba unsun shar ki donut ha ka mensim ha ka yeng ka sam dai hang ni pin mat ya ka jingsuk ka bashisha ba kenjablai ka bala ban weng ya ki jingsuk si bat kuslai ha ka mensi haba ka jingsuk bashisha ka yo jaka lengba u Jesus Christ ka penlong jai ya ki jingmut jiperkhat ha ka por ka badan ka jingele asal pol ong sha ki Philippi na basaw khat banyo de ka jingsuk ko pala de ka jing shampang kan ri jai ha ki do no jongpi au Christ Jesus lada dan na pedang chu pi pim dan ya ka de jingsuk ka bashisha pi sngo thu ba pi trang pi dan kam ai jaka yu news im ka jingsuk ubadan ka bor ban pendap ya ki do no jongpi ya ki jingsuk ka bashisha ka ba ka perthai kamla ban ai dei tangu jisu do bleun ker khu ya pi amen